ka khubor kelapar syat-syat ba ine imerat iladon lais pa khandai pho khandai snam karta ba la syam ba la lap ba iladei iba temen tam hak pyrthei ka ba ngimpat ju syam koit meno dayu blai ubala thau ki ai baro ubu renti ya ka sahid meneng bat ka khendo ka kitab Genesis ka ong ba ublai ula thau kerpang ya ubliu naga khendo bat uthau hakadur jong uhi nangta haba ula dep thau ya u Adam bat ka im ula kerkhu kerdo yaki namar kata ngitep babaro ki jing ais ngubhaya ngi ki briew la ai hi da ublai kham tam e ya kerta jong jing im briew ban im shong shang shong pra kumbalong ine imei i ngis ngau ban yaro tang ya unong thau ubalari la kedop bat kerkhu kerdo shisha ya kerta jong jing im jong i te baro kine ki ai kadai ka kam phla jong blai ine imei i idai i Buddhism na po Thailand henrai sep ai na unta ba la yatho ba ine imei i ila khlat no la yatho ka khubor menta shisngi asngi ila khlat no shwa ba inkot ya kerta ka ba saus pa snam ya kane ka video shaphang jong i la post da ikhun ksiu jong i ibana po Thailand ila post ya ka video hapo TikTok ba ine imei i jong i ila don hadu lais pa khandai snam karta ka ba ngim pat ju lap pat ju shem koit hakane ka pyrthei ba layathu ba ine imei i idei iwei nakimong iba naki Buddhism hapo Thailand wow kat no ka jing sngo hun ya ka jing long jong ka jing im jong i ba ila ban im hadu kat ne karta dai ka jing kerkhu jong ublai dai ka jing ai sngo bha ba ublai ula kerkhu ya ka jing long ya ka jing im ka jong i ka ba ka jing im jong i ila it met bat man sim ha ublai ula kerkhu ye i henrai ngis ngau pang not ngis ngau sen ai bat ba menta ila khlat no ublai un kerkhu kerdo un ai ya ka man sim ka jong i ka man sim ka ban cha thaj ha ka jing suk rest in peace may it lech suk ublai jong ka jing im ublai uba ai ya ka jing im bat ka jing yap un ai jing suk ye phi habneng un kerkhu kerdo ya ka man sim ka jong phi bat ya ki khun ki ksiu jong phi hang ne haslap pyrthei